Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hadian gajing sapriang ka video bat ki dorling ba ki social media bat kablami ki babon ki jingkno ba kentai khasi kabla tip kateng kum ka degrasya potmi kalaya da ye we bar jala na gajing sha sho halor ka jingkno bu to kali ya kabla ring ta ka mobile ha mokhar hakal sngi la ublei baladam henne ka sngi ka arpnyo terek naitung kani ka kentai kalawan ban penshai ba ka jingmot jongkai kadai banyada yu brio khlem da tip ude bar jala ne utrai muluk kani ka video kadai kabla ring shwa daka kong Meridan Marbanyang kabatrei kum ka home guard traffic haki benta ka mokhar ka kong Meridan kalai thu baka daw baka ring ka video kalong ba kamshim la shu bantem ya ka jingkhlui ki ka tu ka nengut ki samla ki bla ka akti yu bar jala bat kum ka brio na ki bor ka an ka don ka hok ban yada ne telakam ya ka jing kan ada preng ki brio ka kong Meridan kala ong ba ka video la tu do perlok jongka bu kerteng u Gabriel Maulong ubaju ya shongkai bat ka mokhar bat ubajunya kali na kabenta wei doktor bangang kerpat iki pat ba ki bai ya ka video na mar hakaya kayong jonga ngalai i baka jing pet jing ki pat ba yang ka long komno te ka shim khia ba yang na mar bleng asungu khia ba ngasu si ya la jam wala da kala le iki kam ki bangang sto bangang bakla ro nre ki brio ki shim na kumwe ka jing comments jong ki hang to ya po Facebook baki ong bangang na de ka basha da khar man ong mai phi la few iya kan ka video la da few iya kanu ka jingja ban ya ka bapin yang supet hang to kadang la piarap la da pimla ban yarap to subah ban yang kata ka di ka jingkran jonga nga suka mi ban pensaya ki brio banga kham ngam dan intention i ro ban hat ki brio banga kham dan i hiru kum kata ka baki tho hang to banga ngai ka khasi ka thei khasi ka mendiri ka yarap yu nong to ba i kum bela pensaya ini kong ngali ngam tip hiru bo di bakumno bodi ko udi khasini udi dakharno nongkong parbanga yo i hang ton marula or pi no marula ka tu khna bajrong ba tu khna te ndang ata nang tu so ong dakhar kong thang tu nga sa tip bo udi dakhar te namar ki jingja ki bon hi ki breu ki bal atip yang banga yarab ki breu ki para khasiru ki la comments yang tu daka positif ki mai negatif balada ki de ki breu ki baharu ki nda yo i kan ni de ki la hi ban thot ka kan thei breu ka yarab ban pala ya ka jing embryo ring susi baki breu ki shem tanya ka negative point baki tho ba ka kan thei ka si namar baki shem ka bu ba kan thei ka si halor kan ni ngaso khia ba kino ki breu ki bakran ya kan ni ka kan thei ka si ka badiri snow ba na den nang ni nakmat pidi banda tip ba ka tan rai wat mut balad daki we ki le kena tangi we am barok ki long kumta kim long barok kumta dan bak di tang na kajing duai jong kajing dan rengkat jong beli ngaklet menne ban ong ru dang tang na kajing dan rengkat jong beli bat nga sala ban dan hang ni ba sala ban yarap youtube beri kan kabar beli ngamla shisha ban yarap kata ka dijing shisha man bang ling nga long kristan ni di ban yai ka kum kajing long kristan ka jongi kamen to yang ni bangin le jiasang man kasi bangin shu man ni beli bangin shu ong atrai kam dale ikam kiwe zai ban ru rekim yo independent ko mangi ngi yo ban kren kat ka bangi ngi dan hak ngila ban tre ka ka bangi man ngila ban le ngila ban yada ya ka ka bangi yu rekiwe kimlong pembangklong bangi kadi bal ai kerpang do ble kadi ban sutho bhaya kani kajai kemi haba phi karan ya kata ki ong ai jai kemi ha menta pade phi tho kom no hang to the khasi badi jai ban riu kidi ban sutho bha ba ki karan shaba kin karan kidi ban sutho bha bat ki breu he ki bastat ki bon ki breu he ki batep yang mang sai long kum no ki comments kum no ki breu ki batep hi ya ka ba le ya ba ba ki comments kum no dan kam hira ban batai phila lap hi na po ayu nga traffic police de akapor bang lap ya ki ba ki ya karen yo tu dukhar de ngale kli kan ngale kli nga balai ma kali ta ki thu ki ong ba de uniu dukhar wan swat ya kan ni kali hang ni te umut bantu na kumno dia nata te ngadang kali ki kumta ki kila klasi no yo anak kila klasi yo pada kim syam lab i rum kilap tang kawe ke mobile te apa ba kilap ya ke mobile nang tu pada te tu khar po ong kan ong ka mira mobile ong kumta te hata ka por hi ki adat no te da ki adat nang tu tengah penyakhlat kenyaki ada nga penyakhlat yaki te kila ko ong wo hi kim ya kham ya jrong tisu namar ba ngadon atah ka dress te long ki buram hikanya kata te kilaya sange no kainang tu anda kilaya sange nang tu pada te ki yo i belaya dat ta te kilawan bun brio kainang tu da kilawan bun brio nang tu pada te kia berngem biang kai
gimana biang namar ki klem ya tu syai bahate ba wan le yu ru ndek shu bar ngam dat be ki om be budu nong tu shinong tu be kumta da lian tanga ngala ki yu ngala ti ngamla shu ban dipen yaki ban yarap ban yada yaki ngamla shu tanga ring no da video kan namal khnang ba kani ka video la da ja ba umensau kumno tu buri ko kiadat da lo ngala kai bangan pen i record support hanat ma ka jengmut jonga kumta dan dala tahata por bangadang video ta ini kong Iwan kan ban yarap Iwan ban yarap bat imtip hiru na Mario tau ba kidat ru na mabula kulon ta kimtip ini imtip ba udah dukhan na kasi ta da Iwan isu ong baik kan ba balai piadat ma o jiadat ya keranda ka ketian ma ya ke keranda ketian ya ai hapok kasnong ai hakadar barsnong wa juale hi ai hakti ki pulet idang ong hi ong se kong ai ong se kong puan se kong ki pulet ma ai be hakti ki pulet idang ong hi kum tai ini ru imsem tip hiru ba imsyamut hiru ba nong ban yada ya ukasi ne yo dukhan handai ka jing yarap jong ini bat ka jing yarap jong lede ka de ka jing mu bangin yarap ya ukasi om ya dukhan mar hakatu gasni lada ja ba na la ba ukham shem ai lada ja ba utu udkhar umensa ujur ba kiadan ta ka jing kan dai no ya kitu ki kasi hi am na ta ka shnong hi am kan jinja namar ba ukhlam pat tu te anda ngalalik manga siapa branch lede ngatep ba utule udai uduna udan ka jengduna ka buat jeng perkhat namar kila adapwan medical masa tebat sawai udai utores umdai hiru beriau ubana shenye nakani kashinong hinang ni longa satep hadian ya kata ma dan ajeng shisha gini ki khasi kan ki dai ban perkhat ba onam dai ban jrong ti dai ban kram shada ka ktian kan magata kan kalong ka ega bas ngosi ban kan tho pa de ye ini kong ba iya rap dakhar kan ngar kta ba ka mansim ha ba ki kan tho kum to ya ini kong ki dai ban kan tho lang yanga ning kong le ga dai yanga ban kan tho namar balai dai manga ning kong ba ya rap yo tu dakhar kalian sama mendai banga musni ni thai ngasim ting video long sosial ngasubu ala jong YouTube perlu upananga tinggal suai dah berkon mesin, ndai bah temu ini kita wangan supet mah, nang tang kita yang amdan ni, longa sim ini kayak ngom ni mai menu pipan, tu mesin kong, hatuk sim berjaya, tapi dan jing itu begini film dah, si itu, long si itu, hang tu cakap baca tu jing jaya, long ilaya itu selam hi kan tang ba long si itu lentian tu dah. Ini ipan yang pen i ikam ong hiru ai yang aku tu video hanga ikam ong kumta isu ong pen i ke video tengah ada jengkut mensiam tengah pen i baik kenya ini anda ngapen i pada lalong no kani lalong no kakam ba isu tu ma marba klempan te lalong kumta ba kadai kakam ka basu tu te isu ngapen i baik i ada jengkut mensiam te isyam ngakami i hiru ba isan na ina iru ngakam yo ihi baik kelam ong hiru undal adab ru kelam ong pek ngala asyam ma ko nga kan video na pi kelam ong hiru tengah ngampai perkhat ya kan ni ba hadian pak de sisngi hadian nang tu kan like ya ta ka WhatsApp ka ta Facebook kan ta sya asyam jengkeli kan yang apa office te sya asyam jengkeli ong ba pi ring video ma pi ngatang ya tu ha be ho ngaring namar balai bangamla ban ketem syu yaki telada kaja ka ega jingma ka jingman saw yaki lane ya utu nong syadat telongan pen ikan ka tu video ma ka record ban pen shisha kan yang tu ma ba utu dekhar ubawan hang tu ru klempat tu nata kitu ru ki ba dan hang tu ru ki klem ya dat syu hi kila kong hi kanya ka jing ong jonga tengam pai perkhat ba de ba kan ugar kompat bagi penlik ki pelat ya kan dia hata ki Facebook ki ega te sakawai ka jingkaran ka jeng hata pa Facebook bagi ya tu ru ka kta bahai ni kong ngada sukta namar balai bagi kenno apakah kenthei khasi telada ong ka kenthei khasi temu ka kta lang ka yanga ngarong adi ta kenthei khasi balai pin kan tho lang yanga ba karukom ong ka kenthei khasi ru dai ka kta lang ya ki kemie ki pa ki men jong kitu ki batho hiru jong kitu ki batho hiru ba ya baro hiru jong ki khasi barok khat telada ki kan tho kumne kam kim khen kor kan yangi ki thai khasi